Ka met jong kawei ka kynthei kaba la tep 10 sngi mynshuwa la ïathuh ba ka la jah na ka jingtep jong ka ha ka thaiñ Bhandaripokhari hynnin ha ka sngi Thohdieng. Katei ka jingjia kaba shyrkhei ka la jia ha ka shnong Maninajpur kaba hap hapoh u pud u sam jong ki pulit ka Bhandaripokhari. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba katei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Rukmani Samal kaba 52 snem ka rta ka la khlad noh na ka jingpang klong snam 10 sngi mynshuwa. Kiba ha ïing ha sem ki la pyndep ïa ka jingleh niam ba khatduh jong ka bad la tep ïa ka ha lum jingtep jong ka shnong katkum ka rukom tynrai. Ha ka shnong jong ka ki jingleh niam ki tep naduh ka 12 haduh 13 sngi da kaba pynlong ïa ka jingleh niam ba kyrpang ha ka sngi kaba 10 ha ka jaka ba ki tep. Ha katei ka sngi u khun jong ka Rukmani, u Tapas Samal, ryngkat bad kiba ha ïing ha sem bad ki nongshong shnong ki la leit jngoh ïa ka jingtep jong ka na ka bynta ka jingleh niam kaba shi sngi. Hynrei ki la kyndit ban lap ba la tih ïa ka jingtep bad ka met ïap ka la jah. U tnga jong ka Rukmani, u Srimanta Samal, u la pynthikna ba katei ka jingtep ka la shah khlong bad ka met ïap jong ka tnga jong u kam don shuh. Ha katei ka jaka la lap ïa ki jaiñ jong katei ka longkmie kaba la khlad noh, ki dienjat bad kiwei kiwei ki dak jong ka jingpynjah burom. Ki nongshong shnong ki la ïathuh ba kane kam dei ka sien kaba nyngkong ba kum kane ka jingjia ka la jia ha katei ka thaiñ. Ha u snem ba la dep, lai tylli ki met ïap ki la jah na katei ka jaka tep ha Maninajpur. Ki khynnah kiba ïalehkai hajan katei ka jaka tep ki la ïohi ba la pynthut ïa ki jingtep bad hadien la pynthikna ba ki met ïap ki la jah. U nongshong shnong u Biswan Barut u la ong ba wat la la ujor FIR bad ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit ha u snem ba la dep, hynrei ym shym la lah ban ïoh ïa ka jingmih kaba shai. Ki nongshong shnong ki suba ba ka jingjah jong ki met ïap na katei ka jaka tep la lap ba don ka jingïadei bad ka jingwad bniah be-aiñ ha ka liang ka koit ka khiah ne ka khaïi ïa ki met ïap. Ka kynhun runar kaba la pynbeit ryntih ka lah ban don kti ha kaba pynbiang ïa ki met ïap sha ki koliat sumar shimet, ki la kynnoh. Mar ïa pyntip, ki pulit trai shnong ki la leit marmar sha katei ka shnong bad sdang ïa ka jingtohkit. U IIC ka Bhandaripokhari Police Station, u Mahaprasad Nayak, u la ïathuh ba ka jingtohkit kaba bniah ka dang ïaid shakhmat ban lap ïa ka daw ba shalyndet jong ka jingjah ki met ïap na lum jingtep.